Kabanongkong ni aingo U Blei bawa dan rengkat lambat ni Jingiaseng kan thai bat ladan rengkat bat la ka Balang bangilayo biang sakani sisin bangin rakhi yakani ka Women's Week bat ka Women's Sunday 8,000 ria nilayo ban chakri U Blei hakani katayo baro sitayo bat ngilala ban pendap ya ki program ki babun ni aingo U Blei bat kalalong ka kyrkhu mensim yang iwei pa iwei ti hakani por ngai hakabasdang ngai ku Blei ya i pastor wat la imla ban dan lang ban ni ngai ku Blei ya ki teman mesan ki rangba balang ki long pa ki khon samla ki khon khna kan thai bat sinrang bat kerpang ya ki long ka be ki badai ki khot jam ka Jingiaseng kan thai ngai ku Blei rukum jo ya ki para bangeit ki ba yai pet yai khme lang ba ka YouTube jong ka Balang U Blei Un kyrkhu ya phi ngai ku Blei ya phi baro iwei pa iwei ka Women's Week bat ka Women's Sunday haka kerteng bat yang tam U Trai Jisu Balang Nongkren I jongi ngai ku Blei kum jo ya i doktor ya i doktor Naphibetlin War i balai don rengkat hang ni lambat ni rengkat bat email jong i U Blei Un kyrkhu ya phi doktor ti hakani ko por siswa ngini sedang ya ka Jing sakri niya bo hau Blei haki jing duai U Blei ukpa jungi ubah beneng sakani sin pat ko pang hiwan bandam ret hakmat ki selajat ki bakhoj bat ki bakentang ki jong me ban aingo me atrai namba ka jing dan rengkat ka jing yalam ka jong me yangi ka seng ka thai ban kumju ka Balang hi barok away ngi aingo me ko pa be Milelam atrai kat ni upai lang blasius pa jong me bangin dan hapok ani ka yeng ka bakentang bandiaro bat ban pendan buram me kateng ka em ka jong me yarap yangi ai bor yangi pen khoj pen kentang yangi iwei pi iwei atrai nang bangila atrai ban chakri ya me da ka men siam ka jing sharham bat da ka men siam ka jing thang bangin le ki atrai nang takak kateng ka jong me kum ju atrai kuma mele lam ha ki po ki ba min swa tu isnei ko pa bat num ino yangi ka seng kan thai nang ai bor yangi atrai na ka sngi mi nang la ban ya chap rang ko pa ha ki baro ki ba kan jam siam ki ba ya di atrai bat ka man ka jang me mi ai ngo ya mi atrai mi la dan rangkat ban ngi lang ba ka ni ki tayo barak away isnei ko pa ban dan rangkat ban ngi lang ba ka ni ka sngi nadu ka basdang menta hadu sibet ndal khliap no ki baro atrai ki ba ngin ai ki jing sakri kin dalong sisa ka jing penyan jong me kaburam ka jingo ka jingero baro ko pangi ai tang same ngi pan ye ki ne baro akar teng Jisu Balang Nongkren I bait jongi menta bat halak ta amen ngi ai khulei ya ki seng khna ki balai alam ya ka Jingirwai pentham sim hakani ka Jingiaseng U Blei Un kyrkhu ya phi ki balong ki khon ki ksiu ki jongi tingin yarwai lang ka jingirwai ka ba akspa lai pho khandai ti hadian kan ni ka jingirwai sngewbha bat kerpat ya itu ni sya sun ba in puli na ka tien U Blei bat ban bo ha ki jing duai ale phi ki khon U Blei da jing kaman tu ngin ruai ban pen sawa jing U Blei sau dong ka khet U Trai ngin nang ya cha seyan itenat jong U Trai ngin nang ya cha te cha seyan san nong ba khu jong U Trai tikum tu ki baro sau tali ki khot ban ka chorus I
sao đón ca khét U Trai sao đón ca khét U Trai nhìn nắng nhạt cho Sion y tim nát trong U Trai nhìn nắng nhạt cho Yon bada dabu ram jong U Trai in yat halen diksiar mela in yat halen diksiar mela ban poi ri neng pernai ban poi ri neng pernai in nang yat sha Sion iten nat jong U Trai in nang yat sha te sha Sion sha nong wa ku jong U Trai Jing rai tiang on yai sa kat ba sha prang nang yat ngin nang yat sha gari U Trai ngin nang yat sha gari U Trai ri ba tiang bang ju blat ri ba tiang bang ju blat ngin nang yat sha Sion iten nat jong U Trai ngin nang yat sha te sha Sion sha nong wa ku jong U Trai Kajing puli na kaktian U Blei la shim na ki ar benta ka peningkong kalong na ka gospel U Yohanes kalonong ka ba khatsan katukhat ka ba iwe hadu saw Yohanes khatsan iwe hadu saw nga ngalong U ding so wan bashisha ukpa jonga nga ngalong U ding so wan bashisha bad ukpa jonga ulong unong sumar briso ungor no ya kanu katanan kabadon hanga kabam seiso bad uklat ya kanu katanan kabaseiso khnang bakan long khoi bad kan kham seiso lapan long khoi lupa ya phi da ka jing hikai kabangala ai hapi do yai ne hanga bad ngan yai ne hapi katanan
kamla ban se so dala dehi kala ban se so tang lada kayai ne how ding so wan hakaju korukom phiru phimla ban se so limda phimye ne hanga kabanta ka ba ar koren san kalenok kadkhot ka ba khanyo unu no ubayai unu no ya ubalapin ya so how chris ulong u jingtha ubathmai kabarim kala leino kabathmai kala wan to U Blei Un kyrkhu ya kani ka jingpuli nakaktien ka bakrintang jong jisu tong in duai a blei ku pa jungi ba beneng U Blei jong ka beneng ba ka khndo U Blei ba map ye ki pop jungi but U balong ru na bam jukut shabam jukun a try ku blei shipon ba me pela yang hi kumne banwan shaka yeng ka ba khoi ba ka bakantang ka jong me ban yo panan buram ya me hakani ka Jingiaseng kerpang ka woman Sunday jong ka Jingiaseng kan thai ka jong ni hane hamolai Mawroh ni wan a try ban mane ya me ban wai ro ya me ban yo ru ye ki jimbam ba kan jam sim to ai hangi ngidang la ban im ye ka jing em ka balong khat kum ka mon ka ba khoi ka jong me a try ai hangi a try ye ka jing em ka ba thamai ba ru ye ka do nut ka ba thamai to balong yangi kita ki lawas ni ki ba thamai khana bingin yo pdang ye ki jing kyrkhu na me a try but bangin em ya ka jing em ka dap bashlei da ka jing kyrkhu ba ka jing bha ba ka jing kirmen na me ko kunran khuble shibon ru a try ye ka ni ka te yo ko baladam meladon rangkat bat ni kham tam e haboro ki program jong ka Jingiaseng kan thai nge angu ya me atra na manta ki jing kyrkhu ki popon ba mela the ha ka jing em ka jungi lang baro walangi bon ki jing duna atrai mem ju tho milong U Blei wa yai the shlai ye ki jing kyrkhu ki bangamla nyo shu ko kunran nge angu ru ya me wala dangi ya lamba shibon ki jing e ki jing tinju la ha ki jing pang ki jing shitom me don rangkat pat ngi me rap me kershan yangi haman lagi por me pelai yangi na kita ki jing e me pen khiaro yangi na ki jing pang a try ngi em ha ka perthai ka badap dak pop bat ki jing jin lai jong jing sneo re a try wat a ngin klon no ko kunran ai bingin phai ka khmat shame a ngin scam ki jing duwai ngin pan bor na me ngin chania ngin yai bet ya ka mon ga jong me ko kunra khnang bingin lai na ki ni ki jing sneo na ki ni ki pop jong ni ka perthai a try to ye don rangkat bat ngi to pat scam bat ngi a try kunran dolem don rangkat ki baduk ba pang ba shidom kitemen ki kro ki bamla bandan rangkat bat ngi ko kunra la kan ni ka por ringe scam me don rangkat bat ki memju e noi ki kumshi benta ngi lum ha kan ni ka por a try kumni ngi lum lang ban shakri barka Balang ga jongi hangni ya ka wogan speak ban ai ngu ya me ya ki benta ba ki kambaro ki ba ratba ki ba ka Jingiaseng kan thai ka lala ban pendep ko kunra la ki commission ne ki jing hikai ha ki jing shakri lamba ka yeng school ha ithang share badru lamba ki program ki prepare ba ka Jingiaseng kan thai ka lala ban le ban pendem nya angu ya me a try be me la kyrkhu da ki jing e ka jong me yekine baro donang don rangkat bat ki don kershan yeki donang don iwe ye ki jing ya tli bat kam siem shirhem ka jong ki kinang ye ten shine na banda ka burom ka jong me ngi duwai ru atrai na menta I pastori jongi ki temen pesan ki du khot committee balang ki Jingiaseng samla ba ka Jingiaseng khna ha ka jing chakri ba kodor ka jong ki atrai kershan ba bor ki kambaro ba ki de man pendep kunra ngi scam men don rangkat men ai bor ki ngi duwai ru atrai kunra kerpang ni na benta I Nongkren ha ka ni ka por I Dr. Naphibetlin War do pensle ba dia lam da umensim ujong me bar ka khubor ka ba I penkre kan long da ka jing kyrkhu ka jong me lang yang I baro ngi kerpadren atra tu kyrkhu ikinong shimbenta baro ko kunran ngingu ngi dem ngi pani kini baro akrteng ka bakraw tam khon jong me Jesus Christ amen
mentang ya snow no ya kecing ruai kapang naka jingiaseng kena bat hadin kata ngin yo no banlum ya kicing aingo bat ya kini kicing aingo ngin pa cha kaki jipi sinat sap ngi ha kicing jingiaseng kan thai bat ngasngewbha bat kapat ya I wei na I kang ba balang bai pen kentang kini jeg aingo I master bi wajri U Blei Un Jingiaseng hamning kumni sesisian ko kan rat yawan hakmat jong me baling ba jong ani ka step ya ka bamla pla engi ko try
Wangin wan ban keu shika yeng ka bakhot ka bakantang ka jong me. Bat ka balong ru ka sngi ka bakraw ka sngi ka bakantang. Ye ka bakum ki khon ki jong me ko trai. Ngin yo ban shakri ban yaro ban pandan burom ya ka karteng ka jong me. Nyai ngu me ko kunrat. Baling ban jong ni ka por ko trai. Baling ban jong ni ka tayo ko trai. Ka balong ka tayo ka bakarpang nakam ta ke Jingiaseng kan thei hapo jong ka assembly ka bala bu be bu ren thi ko trai baling ba ke Jingiaseng kan thei hapo ki sinat ki ba pher ken yo ban rakhi kan ka sngi women Sunday ko pa be ban yai ngu me ko trai mala dan ring khat kar pang nagam ta ki program ki ba pher ki ba kum ka Jingiaseng kan thei jong ka balang kalapan bet ko try ling ba chong ni ka teo hi baro shiteo ni I ko try ka kti ka dan bor ka chong me ka ba male alam me ki ko try na do ka Jingiaseng ple ya ka ni ka women's week ko try be ingits kem ko try ba ki jing shakri ka chong ki ko try ki ba kala yo ban pendep ko try jisu ling ba ka ni ka teo bat kerpang ha ka ni ka sngi ka balong ka sngi ka ba khat do ka ba kin sayo ban khliap ya kan ka women Sunday ko pa be ngi dwai ka jing daring khat ka jong me ko kan rat nagam tha ka jing shakri ka ba koridor ka jong ki ko pa be ngi ya ka sangti ka badan bor ka jong me ya ka ba malayalam ko try halor jong ki ko pa be ban mala kyrkhu pang nagam tha ka jing sengkan thei jong ka balang ko pa ka bala me malayalam me ki ko try ha ka jing shakri ka jong ki ko kan rat memshim la eno eki haki benta ki ba pher bat kham tam ko try malakar khu ha ka jingya yanti ka jongka nagawi ka snem shakawi pat bangi kila nang roy nang san nagawi ka snem shakawi pat bamala nang yai se ye ki shakri ki ba koridor ki jongmi ki ban long ki ba khet ya ba ka kam ka jongme ko pa be bangi da duai kan rat ka ba menang ya lam me ki ko try nagaway ka por shakaway pat nagaway ka snem shakaway pat haka jing shakri ka jongki mau kerpang ko try ling ba jong ka sngi ko try ka bangi yo ban shakri ban pendan borom ya ka kerteng ka jongme dwai kan rat ka jing alam ka jongme ka jing beten lenti ka jong ko try haka jing ya lenti ka jongki nagam tha ban yai pen saphyang ya lama ka gospel ka haka jing shakri ka jong ki ko pa be ko try ka jing shakri ka jong ki long kumi ka long shisha ka ba koridor ko try kham tam hala ka jong ka balang ko pa balang ba jong ki ko try ka yeng ka balang ko try kum ni kum ba ka long ko pa be lang ba ka jing shit hem jong ki long kumi ki ba ka jong hi ban ye khet ya ba ya ka kam ka jong me ko pa ada try ko try tu man nang isnei ya ka ba man kyrkhu ya ki ko try na ka wei ka sngi sha ka wei pat kham tam ha ki long hieng long sem ka jong ki ko pa oi isngau tho kum ki long kumi ki don hala ka jong ka benta ka jingket khle ka ba kraw ko try na kam thala ka jong ka hieng ka sem ko pa be roi ki la ai ka por ka pa koridor ka jong ki ban ye shakri me bat kham tam ko try banang yai pen thlon ye ka kam ka jong me ko pa ngada duai kan rat ye ka jing snei ka jong me ba manang yai alam me ki ko try na ka wei ka sngi sha ko pat ba manang kyrkhu kerpang ko pa ye ka wei ka long ying ko try be ai be nang mi ko try ki nong tray ki riu kan thei ki ban yai khet ye ka kam ka jong me ko try ki long kmi hala ka jong ka balang ko pa be bagi nang yo kata kamen sim ka jin shit hem ko pa banang yai shakri me haki por baro oi kyrkhu ling ba jok ni ko por ko trab ingi dwai ya ka baman dan ring khat ko trai ji sub ya la ka jong ka balang ru kum ju ko trai ya ka ba me mem sim la eno ko trai ha ka jing ya lenti ka jong ka ko pa malayalam malab lenti ko trai ya ki benta baro ko trai haki kam jong ka ko pa kerpang ko try bangi kan mau ko ya ka Jingiaseng kan thei ka we ka mission ka baki ko try ki dan ko try hang tha ha etang share ko pa ka balong ka mission ko try ka bakila seng ya ka school ko pa be
บัดคำตำรุกตรายบรรยายลับยากกอสเปลก็จงมีนี่ไอ้งูเอเมก็ทรายบักคำก็จงมีกลานังมันคราวก็พาไปอีบัดงี้อีก็ทรายก็จิงร้อยก็คำก็จงมีก็ทรายลิงบ้าก็จิงเซงกันเทก็พาไปอีงี้ดวายก็จิงดาริงขัดก็จงมีบ่มันนังยายลำกีก็ทรายหากจิงยาเล่นทีก็จงกีก็ทรายบันเทรยก็คำมิชชันก็ทรายงี้ไอ้งูเอเมก็ทรายฮอดฮับเด้งก็จิงร้อยจงกีขณะสกุลฮับเด้งก็จิงวันจงกีประบังเงตก็ทรายบันยสโนกที่ลังริงขัดบัดกิชักรีก็จงมีกีบดอนนักที่ก็จักอาโกปาอิสเนนมารกตังอีดวายก็ทรายไปอีบ่มันนังไอ้บอร์กระปังยากินองเกตคำจงกากับมันนี่จึงคอมมิตี้จงกาสกุลบัดคุมโจก็ทรายกีคอมมิตี้กีบปัญญากีบเป็ดก็ทรายบังกัดคำก็จงมีกันนังยาชับรังก็พาไปอีkyrkhu memesa sisin pat la ka jong ka jingiaseng kan thei chong balang ai bi kanang ya te ka bor ka jong me ko try na ka we ka snem sha ka we pat ha ka jing shakri ka jong ki rai kyrkhu ling ban jong ne ka por sa sisin pat ni wan ban bu ti ka mat jong me ha ka ne ka por ko pai ki ni ka jing ai ka baret ka jong yi ke bang ya ban walam ban ai sha ka kam ka jong me ko pa kyrkhu ko thwa bi ki ni ka jing ai ki jong ko thwa kinda long ke jing kyrkhu ko try ba shanu ba ka jingiaseng kin thai ko try chok ka balang ka pen telon ni ki kam jong ka mat kum chu ru ko try ka balong siban tha ban ai sha ka ki jipi sinat ko pa be kinda long ka jing kyrkhu ba shanu ko try ka ba ki pen dan kam ko try ka long nam ta ka buram ko jong me ba banang ai pen kraw ya ka hima ka jong me ko pa be kyrkhu lang ling ban jong ni ko pol ling ban jong ni ka sngi bat kan mau kerpang nakam ta ka jong ka shakri ka ba koror ka jong me ya ka batang sipang por ko troy kan sa yeng ko troy ban plai ka tin ka jong me ban ya sam ya ka khubor na ka tin ka jong me ko pa isne ya ka ba me men pen sle dalau jong men sim ba khu jong me aving ya snow ya ka bor ka tin ka jong me ko troy hap reng jong ya ka ni ka por i wei ko troy bagai kai barok ka ba mi no na ka shakri ka jong me ko try kan da long shisha ko try ka ba pen scam ya ka ta jinget ka jongi ka bangi don ko pa bi to nang ya kyrkhu ling ba jong ni ka pol ling ba jong ni ka sngi ka badang sa ha ka jing shakri ka jongi hadu bawai no jong ka ko pa i dwai bat ngi pa ni kini baro ha ka kerteng jong jisu amen ngai khublei ya ka sengkhana ka bana ka we ka stem cha ka we pat yo i jing ruai ni sengkhana ka no i dap da ka jing sngo ye phi ubleng ka khu ye phi ban nang ai phi ki met ki bakat ki bakya bat ba nang e ka khu na ka por ba ubleng panan kam ye phi khublei sibun ngai khublei ye i ba ya balap kin tang ye ki jing ai ngo U Blei Un dan rengkat bat ki jing shakri jong pi ya U Blei ngai ku Blei nong puli na ka tien ka jong Blei bat i blabo ha ka jing duai U Blei Un ka khu kum chu e pi bat ha ka jing shakri jong pi ya U Blei ka tim jong ka ni ka snem a ka ja a phan riu ka long ya ka wan thmai ju bu ha ki luas ni thmai malaseng nong rim na ka gospel markers ka nong ka ba ar khot ka ba akwar ka sop team e u jisu u ding so wan ba shisha sop team b ka jing em bat mai ha u gres ti i Nongkren ha ne ko por i dei i Naphibetlin War i wan na po ka balang lom siap ti matak la de ke la poi se ko i banta ba ni osno no ya ka khubor na i doktor tinga ka pat ya i doktor ba in sngewbha ban pen i thu khambha ya la di khnang ba kan long ka jingi tip lang ti U Blei Un don ka bat pi doktor ti kan ni por ni yar wai ka we ka jing wai kan long kum ka jing pen kre ka jing wai ka ba aspa san po ar bat hadien kan ni i doktor sa sim la ka jong ka banta an nong pen em trai ka jing ot ngan le ya lap nam jong me
nga unong pop lot bamatla do pendap kak tien bane a trai jisu lem ban sha krit lot to ki kum tu ter ter ki khot bara sau jali ki jing wai ka ba at spa san phok at Nongkren I ka jing ot na le ya lap nam jong mi nga le ya lap nam jong mi nga unong pok trot ba mat la tu pin đẹp các thiên bane tu pin đẹp các thiên bane I try Jesus I try Jesus Lamb but great Lord to King Lamb but great Lord to King Compassion sngewbha u Petros lap name gong long ben in lap name gong long ben in ba u sngewbha mi don rain kat hangaru I war men sin hangaru I war men sin I try Jesus I try Jesus Lamb but great Lord to King Lamb but great Lord to King Bangan yalap yaga gospel Aingan snow gabor jongka Aingan snow gabor jongka Baki priu kinchem jingkendo te
tong ini duai kaburom mat kejingu ngi ai shimi ko pa ya kejing it bah kejong mi mat kejing dalam terkat kejong mi ko pa mat kejing em kejongi ya ka ba mela penla ya gi khun kejong mi ko pa ban wan ha kene ke ying ka ba khut ka ba pen kentang kejong mi man rai ro ya mi man penon buram ka kerteng kejong mi ko pa bari ma mi ko pa bran hok ban yo kita kejing ya ro ba ro ni ai ngu ya mi ko pa ya ka ba mela dalam terkat atrai bat ngi khun ken thai ko pa ha kene ke tayo hi ba ro shi tayo ko pa ya ka ba ngila ban yo ban rakhe kene ka women's week ko pa maki eke benta ke bela pendap ko pa kin long atra ke ba kius ke khat beneng ke jong mi bar hot ko pa kan ke sngi ke ba khot pen kan tang ke jong mi ko pa ngi yo atra ban rakhe ye ka women sunday ko pa hot ko pa kar pat ko pa ye ke jing dalam darakat ke jong mi kan ke sngi hi baro shi sngi atra ye ke benta baro ke bangin sependap ko pa bar hot ko pa kan ke por ke shakri ke betulat ke jong mi ko pa ka yang kan ke por atra hot ko pa dang jing pen ko ngu atrai ya ka benta atrai ka balabu ka ko pa bat nganget scam ko pa ba ke atrai ka ba nga pen kre ko pa kan long ka jing pasiao hi ka ba me mela pasiao ko pa ya ka bangin la atrai ya ka bangin pen sngo ha ka ni ko por nga kar pat atrai kum bangin la pediang yu khon jong mi ujisu nga kar pat ka ni ko por to ai ba umen sim ba kho jong mi unyai lat lut hapring jong i iwei bi iwei bat bangin la atrai na ke bangin ai jaka ya u hoi ko pa ngakar pa de ka ba men down rakat bat ngi ha ka ni ka por ka kenta ka jing im ka jong hi ka badang sa ha ka teng ka ba thiang tam ka jong utrai unong pet im jong hi uji sukres ni pa ni kini ba ro amen ti ha ka baning kong e ngam la klam da ai ngo yu blei ya ka jing down rakat ka jong u bat ka jing im ka jong nga long kum ni kum bang along de baro da ka jing ai ka jong u ti nga ai kublei ya i kong nong yalam i bala ai ka kentin pediang bene ya i pastor i bam shimla bandar ringkat batngi ti kinong sharai ya ki khot committee balang nangta ya kinong kitkam bat ki khot jong ka jingiaseng kin thai kum juru ya ki longkpa ki longkmie ki samla bat ki hep ki beret nga ai kublei phi baro haka kerteng ka bathiang tam ko jong utrai unong pen em jingi uji sukres ti nga ai kublei ru ya ka program committee jong ka jingiaseng kin thai jong phi ka bala ibet ban ai ben tai nga haka ni ka por bat lingba i kong radiancy renga mat kum juru imis donat sauyan ki bala terwai ka kerteng ka jonga ti nakaliang ka yeng ka sem ka jonga ki bedan lang bat nga ni ka por nga shimi ka ni ka lat ka kabu ya ka ba ngan ai kublei women sunday ya phi ba ro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai unong pen im jingi uji sukris ti kumbala ong i kong nong yalam i ong ban pen itu ti ka jing pen itu jonga ka long tak khendian ti ngadi ni ka ni ka Balang Presbyterian lum sham ti nganget ba phi dem namar bangi dei paramar jan dei ti da ka kali te tang shipang try 10 minute la poi nanti 1 minute mo ngi la poi ti ngadi na ka Balang Presbyterian lum sham ti ngas shong na sa pade ha ka shnong langkeding mi ngi ti le si ki kun hap mo ki khena kila ban itu dur yanga kila ban itu dur yanga namar bakakam ka bangatrei kaya dei baki khena nga shelet ki schools banle ka health screening ki khena la ki private school hinde ki schools ni bon sin ni shelet banle health check up ti dan na pning ju ki khena phila ban ong ni ngila ban yu i ti kong hang no ti kala ban de school jong phi ti ki khena ki ba khamret pning ni lech ki communities mo ki localities mo ti kadi ka sien ka ba ar ya ka bangan yu ban wan ban dalam dan kat hakani ka balang ka jong phi kasian ka baning kong ka dei min sham snam ya ka bangalo yo ban wan shimenta bat phi ki jeseng khna min sham snam ngadang bat kum iskatri jong ka jeseng khna hapo balang lum sha ti phi invite ngi mi ni wan shimenta ko ka program ka jong phi ti ngi ngala yo ban wan yo ka jat min sham snam ti ban khalam shampoi perkhat ba kani pat kasian ka ba ar ngayo ban wan ban sam ka kitien ka jong U Blei ti kumbala yo banyak keren mo bat ikong secretary ila ong ba kani ka Jingiaseng
kindon kambun napi pendeki kena mo ngayo inang ni tinga ai kublei ru ya ki hep ki berit ki khot Jingiaseng kena ba pila ai ka jing rai ka bas ngok tenat U Blei Un ngai kyrkhu ya pi ti nganget scam ru ba pinya long ki ba sha skor mo ti ngala pen create the projector ti saya pet kindan tang kindat ki ngan pen I kidul kenang ba pila ban ngok tho bat ngan keli jing keliru mo ya pi ki hep ki berit ti ngakar pa de pi ru ba pin long ki ba ya shimenta lang bat ngamo ti ka Jingiaseng kin thei kala shanya hanga ban kren ya ka sub team A ka sub team A ti tang ba shwa bangan kren ni kata ka sub team A ngakwa ban keli jing keli pi ki khana berit to sngewbha ban juba mo menta ka sngi ka de ka sngi ayu kum to kiwei start ne baro shitayo pilaya rekhe ka women's week bat menta ka sngi ka de ka women's Sunday hoot dia balai pangi rekhe ka women Sunday piatep ni em piatep nei hoot ki bala he la bantep ti kum ka jing pen ken mau bat ki hep ki berit ba pintem ti ka women Sunday nadu ka women's week hi ka dei ka sngi kerpang jong ki ken thei kristan mo hapo ka KGP assembly mo kasi jantia Presbyterian assembly ti la sedang ningkong ban penlong ya kani ka Jingiaseng haka kha nyautrik U Julai ar hajar san kha nyautrik U Julai ar hajar san ti la jiet khnang ya ubnai Julai bat hakani ka tayo ka balai jong ni ubnai namar ba kadai ka sngi bayajan bat ka sngi ba pen baptis ka kenthei kristan ka beningkong hari khasi jongi piatem ni em mano ita kenthei kristan khasi iba pen ba kala kristan hari khasi jengi ong kham jam hoon ide ime ie naban sauyan dia la ong bala pen baptis I haka khan riu trik jong U Julai ha usnem khat praspa sau phopra mo khan riu trik U Julai khat praspa sau phopra kala long kumba shispa nyau prasnam menshwa haka Balang Presbyterian nong saulia tikum kadak mansaken mau ya imi na ban sauyan ngi layo pade ya kani ka women's week but women's Sunday to ti menta pade ngin poi sha kani ka sub team A ya ka ba ka Jingiaseng kin thei kala shanya hanga ya ka ba ngan gin ya kren ban gin ya pusan kani ka por to ka sub team A ka ba ongkum ni U Jisu U Dieng so wan ba shisha bala pensyong Nongkren na ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka ba khatsan ka khot ka beningkong to pila banyu I hang te screen pila ni banyu I baro pila banyu I ha de fiyo I hang te U Dieng so ayu U Dieng so ayu grapes nei ha U Dieng so grapes U Dieng so grapes ti langi pet U Dieng so grape ti U Dieng so wan hi U Dieng so grape ti namar ba na uni U Dieng so grape ngishichna wan ti haka Bible la tho bet Dieng so wan ba phin ngau thu mo ti so grape ti sia ba mem so grape ha ta ti to tingin ya pet pada hakawai ka slide ngin I pet yu te U Dieng so wan pi ini em U Dieng so wan ha dia nang ta hau te U Dieng so wan pin yo I ba udan te U met ba hang te ngat ho Dieng ti pin I ba udan U met ba ngila ban ong da ketian English trang lani uluta mo si ong da kasi ti nang taru pila ban yo I kitanat pi ini em kita kitanat ho tinang ta pade kisla pi kisla tinang ta pade kita kisok grapes nei to ti la ong ba unie U Dieng so wan U jat jing thong U bapur da ka ketian English ngila ban ong U climbing plants mo lani climbers piatep em haskul la hikaya pi U climbers mo ti la ong ru bakini kitanat da fipet hang te kidai
kim dei than ki ba klan kidei ki ba jam kidei ki ba lung dia utei umet ba nani utei utrang ulong uba klan ban unyo ban kershan ni kini tenat mo bekila ban pen mi so shibon te menta pade ngin let shakabai ke bentang la sngong thu em uding so wan udu a uding so wan ulong kum no te menta pade ngin let shakabai ke bentang ngin pet naka gospel ke jong Yohanes ke nong ke bakhat san ke dekat ke bening kong ka ongkum no menia ikong iba polis dang ila pulie ila pulie ke nia I pulie dekat hadu ke dekat ke besau dengan pulie ke benta ke jo ke dekat ke bening kong ke batang shiteng mo ke ba ongkum ni manga ngalong uding so wan ubashisha to pila ban ong yang manu ba ong yang kan kentien manga ngalong uding so wan manu ba ong tharai hot ujisu uong ya kanika kentien uong manga ngalong uding so wan ubashisha pila atep uding so wan ulong kumno bat pitip ujisu udai ukun jong no kun jong ublei te ujisu uong ba manga ngalong uding so wan ubashisha dia ngalong ujisu ushid ong ya kiniki kentien ngalong dafi pulik hamtam ha gospel ke jong Yohanes ujisu ushid ong ya kanika kentien ngalong lani da ka pareng ngalong ban ong I am bat ya kanika benta ka ong ba ngalong uding so wan kadai kasien ka ba hinyau kadai kasien ka ba hinyau ba ujisu ukam ya la dia ba ong ngalong bat ru kadai ka kentien ka ba khaddo ya ka ba ong bangila ban syam tangha ka gospel ke jong Yohanes tingin ya pet kendiat mo kita ki kentien ki ba ujisu uong ngalong kita ki hinyau tali ki kentien ka baning kong ujisu uong na ka gospel ke jong Yohanes ke long ka ba henrio ke dekat ke balai pusan uong ngalong ukpu jong ka jingim dia ka ba ar dia ujisu uong ngalong ka jingshai ka perthai ya ka ba ngila ban syam na ka gospel ke jong Yohanes ke nong ka ba pra ke dekat ke bakat ar te ka balai pat uong ngalong ka jingkhang ngila ban syam na ka gospel ke jong Yohanes ke nong ka ba shpo ke dekat ke bakandai ka besau pa dia uong ngalong unong ap lang brat babha kania ngila ban syam na ka gospel ke jong Yohanes ke nong ka ba shpo ke dekat ke bakat wei ka besan uong ngalong kalinti ka jingmi pan kini ngila ban syam na gospel ka jong Yohanes kel nong ka bakat wei ke dekat ka ba arpusan bat ka ba henrio uong ngalong ka jing shisha bat ka jing im ngila ban syam na ka gospel ka jong Yohanes kel nong ka ba khat saw ka dekat ka ba henrio bat ka ba khat do ujisu ong ya kani ngalong uding so wan ubashisha ya ka bangila ban syam na ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka bakat san ka dekat ka bening kong ujisu upen bena ya kini ukam mo upen bena ya kani ba ong ngalong ka long ba ukam ya ladi ba ukak ban yathu ya kata ka jinglong bat ka jingtmu ka ba kerpang ka jong ujisu ta di balai ujisu uong ya kani ka kentien manga ngalong uding so wan bashisha ujisu uong ya kani ka kentien haki parlok ki ba jantam ki jong u porba udang dan hakani ka slaper thai ujisu uong ya kani ka kentien haki parlok ki ba jantam manu kita ki parlok ba jantam jong ujisu manu kisin ran hoan very good dia ujisu uong ya kani ki kentien haki parlok ki jong u haki sin ran dia ladangi pulie na ka gospel ka jong Yohanes kala nong ka bakat saw ka dekat ka ba ar ka kentien ka ba ong hayeng ukpa jonga nga don shibun ki pulit shong ne limda kumta ngalaya thu hapi nabangan salet ban kre ka jaka ya pi tika bamut ba ujisu ulaya thu lupa sha ba ong ya kani ba ulong uding so wan ba shisha ulaya thu lupa ki senran ki jong u ba kadon ka yeng ka jong ukpa jong u mo ka yeng shong ne nangta ulaya thu lupa ba un salet no ru kalong ka ba ula batai lupa ba un salet no te ban pen kre ki senran ki jong u namar un sa I no am yaki te u ai da kanuksa jong uding so wan ai nuksa da uding so wan bashisha ban pentip
Syakisenran ki jong u ba ujisu e no yaki. Bakum uding soawan ba ulong. Ujisu ai men siem ai bor yakisenran ki jong u. Watla don shu haka berthai. Dia tongin ya petpat yakane ka jingmut jong ka ktien ba shisha. Haka sub team A la ong ujisu uding soawan ba shisha. Tungin ya pet yakane ka kentin ba shisha. Ti ba shisha kamut ke ka be day bat ka jing shisha ne ka jinglong ka be shisha jong ki a ta fini I hangte betho true ba shisha da ke English kamut true kamut true mut ka di be shisha ti kalong ha ka nongrim ka ba persha ya ka ba bakla opposite jong true de you false ne timut kadai kalong ka nongrim ka ba persha ya ka ba bakla ti bashisha kamut ka jinglong ka ba tikna ne ka ba ya deidur ti ha ka kentian ka ba jong kentian pareng ka ya dei bekini kentian factual lani authentic lani genuine lani accurate lani align ti kiding so wan jo kan ka perthai mo kiding so ti kin saput no hiam mo ngam tharai ra bakin em sa kiding te kiding so wan jo kan ka perthai kin yap no lani kin puut no hinre tang ujisu udang im nadu menshwa hadu menta hadu bam jukut te na kata kadau ujisu ulong uding so wan ubashisha to tingai I phila ngap han dei tinga kwa ban kili je kili mo ti ngala kren menta sipang lightly ki benta to uding so wan uding so you kum to so grapes to fila ngap han dei to nang ta pade ka kentien bashisha da ka pareng ki ong kum no true hot ti manu ba ong bangalong uding so wan bashisha jisu to ting nya petpat sakawai ke benta tong nya pet nya pai pat sakawai ke benta ngin na larangi pulie na ka gospel ke jong uyu anes ke lenong ke bakat san ke khot ke besan ngan pulie tang shiteng shwa jong ke benta hang nia na tho kumno ujisu ong manga ngalong uding sowan mapi kitenat kumba meneng ila pet yu tu uding sowan ulong kumno ngi em udan uding nang ta pade udan umau met ba nang ta kidan kitenan nang ta pada kidan saki sla kidan saki so te hang ni jisu ong mapi kitenan to manu phila ban ong manu badai kita kitenan ong mapi kamut yano to mapi kamut yanga bad ya pi baro ki bidan hang ni mangi ngide kitenat mo ngide kitenan jong jisu te kidan arjat kitenat pat kidan arjat kitenat hias no kidan arjat kitenat dia udan uwei utenat ngila ban pet kin sami kedur hang te to dan arjat kitenat dia dan uwei utenat ubah yai ne hauding sowan ba yai ne hauding sowan fi ini am dekat image ke baning kong pm ujur ngambha nang tau ipulung bhan de bale de ba yai ne hauding sowan ulong kumte ma ulong ubaim tila dangi pet pada ha utewei pada utenan ude ubam yai ni ha udeng sowan dia ulong kumno ulong ubayap nei ni am dia mangiru ngidei kitenat kibadeban yasno deban yai ni ha ujisu dia kitenat kibayam kumbalong syi ihi kitenat dieng kitenat kibayam kibam yai ni ama ha kideng so kilong kumno ki telur no kum ye iha te kedur kilong kila telur tulan dia bat onda kila telur no ye ki dieng silek kumno jubuk no sya kendong lani jutang no yang ki ha kading dei ni am jutang no am kini ki ding tenat kibam dan jing mentoy syo ki bala telat te la thang no ha kading dia kabamut ba yangi rukum jo la gadangi dei kita nat kibam IT hau jisu kibam yasno hau jisu ka jing em jengi hakawai ka si on sha bret no yangi ha kalawar ding ka balong ka dujang sngau triem dei dia gadangi long pet dikini kita nat kiba em
kita nak kiba im kiba yai ni hau dieng sowan pin la ban pin mi shibun ki so pin i mene hakidur fi em utu so ibang em ban bam dia kita nak hi kiba yai ni hau dieng sowan uba shisha in pin mi ki so kiba bha te ka bamut baladangi IT ladangi shanya hau jisu ka jing im ka jangi ngin bat ladangi yai sno ya hau ngin yo ka jing bam ka bakin jam sim ngin yo ka jing bam ka bakin jam sim bat ngin yo ka jing im ka bam jukut dia kita nak hi klem umet ba kita nak hi klem udieng mo klem umet ba klem udieng ba kim long ai ka bamut ba ha ka jing im ka jong ngiru mangi klem ujisu ngim long ai to taki hap ki berit ngakak ban kilia phi dan kanu teli kita nan arjat nei tenat wei tenat belong kumno ba em wei pada tipi kuat belong tenat bakum no kuat belong kita nak ki ba em nei kita nak ki ba yasno ba yasno hau dieng sowan to dia ngin poi pat sekawei ka benta ngin pulia naka Yohanes no gospel ka jong Yohanes kalau nong ke bakat san ke dekat ke basan ke benta ke pasiteng jong kamo ke ongkum ni uta ubayai ni hanga bat manga hau uta useiso shibon uta ubayai ni hanga bat manga hau uta useiso shibon nabaklam manga pimla banle ai ruem pimla banle ai ruem to dia kita nak hi kibam yai ni ha ujisu kimla ban pen mi ki so babha pe ha kate kadur ka baningkong pi bang yu tu so ibang ni em mau long basti namar balai bam yai ni ha uding so wan bashisha bam yai ni ha uding so wan bashisha dia pet pat dia kate ka we kadur pada ngin yo i yo te uso ibang ni em nam tu so bang nam ibang em dia balai ulong kumte na marba udai na utnat bayai ni ha udeng sowan dia kipen mi ki so shibun ki babha dia kalong kumju ru kenyangi lada ngi yai ni ha ujisu lada ngi yai sno ha ujisu ngin pen mi ki so ki babha dia lada pada ngim yai ni ha ujisu nginom la ban pen mi ya uso babha kajing im kajangi ti tungin ya pet ka next slide ti kiso kibami na utnat ubam yaine hau jisu kiso kibami na utnat ubam yaine hau jisu ti ladangi pulia naka shiti upol shakinong galatia kalnong ka besan ka dekat ka baarpho bat ka baarphoi ngakar par pi pulia bahasa yeng ti ngashim tang khandiat ka baya deilang bat ki hap ki baret bat kum juru yangi bala helasan tingin pen lada ngilong kitu kitnan ki bam yai ne ha udeng so wan ubashisha em ngin pen mi kum kini kita ki so fi ni em baning kong jing mani blai thau dia ngaklam bu kadur jong blai thau namar bangi ngiklam ngim mani blai thau dei tang ba pring mani blai thau ya ka ei menta ka por baro na do ki hap ki baret ya ka ei ya ka mobile nei na do ki hap ki baret ha do ki bala he ngi shen ngi pet bet tay ka mobile ngi na do ba kimen step ha do shaban tiaru ya ka mobile dia kini kidei kiso kibami na utnat bam yai ni hau jisu nadu ki hap ki beret ro ngai imo shaban bamja kan mau shaban sheme ko mobile ban pet lang bat ko mobile mkan mau shu ban duwai ru ban kyrkhu ki jing bam ban pan uble ban kyrkhu ki jing bam te yangi ki he bala san ru mo ni khammani ya ka ya ka mobile te ya ka spa mo tikini baro kidi kiso ki bami na utnat ubam yai ni hau jisu ti ka baar ka jingya shun kat sabangi pai ni itang ka jingya shun sudah nadu ki hap ki beret he ngatep ka tamo ni shun ni dan meta ka jingi si we ti kita kidi kiso ki bami na utnat bam yai ni hau jisu ti ka jing bishni pi inte hador am ite yo first bishni dai
ti dei ban long kum ta ngim ju dei ban bishni so ni em la da ngi don yu jisu ka jing em jing yam ngim dei ban don ka jing bishni ti nang ta ka te ko wi ka dor phini i ka jing bitar dei shit bitar dei ngane thu hok e phi ngaru ting ting shit bitar mo shit dam mo ti tang ba pa de ni ban kan mau bangi dei ki khon jong U Blei bat bangi iet yu jisu ngi buat yu jisu ting ngim dei ban don ni ka jing bitar mo ni ladang ni dan kini kejing bitar ke bamut ba ni dei kita nat ki bam yai ne hau jisu to ngin ya pet pada sakate ko wei ka ite iwi idur hang tei ba perkhat tang ya la dia hakane ka perthai mentang i kumno paro ngi perkhat tang ya la dia la biang la yo ya la dia la biang yo jing ba la dia kwa ban share ki wei namar bale la kwa ban ba ya la di shibun dei dia kata kejing perkhat tang ya ladi tingim dei benong kum tamo kita kidei kisok ki bami na utenat bam ya ini hau jisu to tingin pe sakate ko wei pada kejing yanya si yanya ni em si yamai ni em si dan em dia kita ru jing yamai kejing yanya kedei na kisok ki bami na utenat bam ya ini hau jisu kebakat du ite hang tei jing buan ngalayo ina ka program jo ka jeseng ke thei jong pi ngala pet menen pi dan ka we ka program mo ka be dei bat ka jing di drugs ne ngai i dia nganum let di be kata hende kan hab lang hang te ka jing buat mo menta nama bangaya deal ki khna ngatep banado ki kelas ki bang ren ki las dang mandi secret las dang ban bam kwai ta pre las dang ban di drugs ru mo dei ke basniu mo ladangi dei hi ki bayai ne hau jisu kita nak bayai ne hau jisu am kini ki so kim dei bandon hangi mo kinum dei bandon hangi to dia ladangi kwa pada ban ladangi dei pada kita nak ki bayai ne hau jisu ni pen mi ki so ki babha ni pen mi ki so ki babha dia ngin pe kata next slide yu i kita ki so hang tei ngin langi pulien naka shiti upol sa kinong Galatia ke nong ke besan ke dekat ke ba arpulai kidei kisok ke jong mensim hang te ngini i ke jing iet ke jing kemen ke jing suk ke jing shaslam ke jing lesbun ke jing bha ke jing yai ne ke jing jamnut bat ke bor halor ladi tongin yapit kambanya ite kita ka dur ka bangalabu hang te ladahi ngi dei kita ki khon kita ki tenan ki ba yai ne hau jisu ngin pen mi kum kita ki so ke jing ien mo hang te te ngabu ime ipa mo bat si para hendai ndei tang ban ie tang hayeng ngi ban ie ki wei ru mo ngin dei bandan ka jing ien mo ngi dei bandan ka ngi dei bandan ngi dei bandan habaran ka jing iet mo ong kham cham ken mangan yo sngo tinang ta preng ngi bandon ngi bandap daka jing kemen mo ngi bandong ki ba happy ngi bandong ki ba kemen bet mo ngi bandong ki ba kemen ngim dei ban ya shun ban ya isi kiwei ngi bandon ya ka jing kemen tinang ta pre ka jing suk ngi bandon ka jing suk hapo jong ngi la ngi dan ka jing suk kita ki de ki so ki jong utenat ubami ubayai ne hau jisu tinang ta kejing sha aslam mo ngi ban la ban sha aslam ngala ban ai example mo lada ime imla ban penthi de pi kataka ka we ka sapti ka beram ha mo ngi ban long ki be sha namar hawi ka singin sayo mo tingi ban hun ben mo ngi ban hun be ya ke ka ba ai me pai ngi mo le dan ka por mo shi ngim ju hun mo tingi ban yai sha ngi ban yai sha hawi ka singin sayo ba ya ka ba tinang ta pade ngi ban lesbun ngi ban long no ki ba lesbun mo ngi ban share mo shi ong am sharing is loving sharing is caring dei shi ong shi asno ki khna shi ong kum ta dia kedai kum ta kita kedai ki so ki ba mi na utnat ba yai ne hau jisu ngi ban long ki ba sbun la dang ngi don jing ba ngi ban share long ki wei mo tinang ta pade ngi ban long ki ba bha ngi ban le ki ki ba bha mo tinang ta pada ke jing yai ne rangi pe hai te idur fini i hang te kadan kate ke ding phna dan uding phna hang te kai kabaya dei bat ka topik ka bang kran menta ka sngi bangi ngi dei ban nong ki ba yai ne hang no ngi dei ban yai ne hau jisu ma
Ti nang ta pada kejing jam nuot ngide banlong ki bajai jai ngim dei banlong ki babitar mo ngide banlong ki ba jai jai bat ka bakhat du kabor halor ladi ti kumangi imene ya ka tu ka mo kita kijing di buat ya shibun kila kijing pen shoy mo ki bala banwan ha kijing im kejangi henry nadangi long kita kitenan ki ba yaine ha ujisu bolong uding sowan ngindon kata kabor halor ladi ngila ban ong em ngila ban ong nu mo ngila ban ong em tingin ong em ki ka bam yade mo ti tongin ya ong lang ya kita mo ki kita kiso ki bami na utanat ubayai ne ha jisu ong lang ka jing ien nang ta jing kemen okay to ti phi kwa ban pen mi uso kum no so babhane uso u bambha uso babhane philai puli mentan ti ngidi kwa ban pen mi uso babha ti ban pen mi uso babha ngide ban long kum no ngide ban long kitnat breke bakum no kitnat ki bakum no ki bayai ne ki bayai sno ha u jisu ujisu de we uong kumno uong mangangalong we dieng so wan yung basisha mo di kidieng so wan ha kaperthai te kumang ong phimene te kin sa yap no kin sa tlor no hene ujisu pade ulong ubadang em hadu mentaro ti ngidei ban yai ne ban yai sno ha ujisu nama ujisu ulong udieng so wan ubasisha ti tungin yai ne ha ujisu namar ba ulong uding so wan basisha bat kum kitnat ki bayai ne ha u ngin yo ban pinmi ki so ki babha lingba ka jinglong ka jing em ka jangi kum ki khon kristan te bat kum ki khon kristan hi ngin kin mau mo ba ngin iet ka baning kong ban puli ka ktien jong ublei man kasngi nang ta bangin pai sho ublei ka jing duai man kasngi in yakran bat u man kasngi nang taru bangin iet ban wan syakayeng ka jong ublei ban syakri ya u tieng ila ban penmi u so babha ladang yai ne ha u namar ba ujisu ulong udieng so wan u basisha ti ngan pulie ngin pet hante ha screen ngan pulie na kan ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka bakhat san ka khot ka basau ka ba ujisu hu yuong to yai ne hanga bat manga hapi kumpa ketenat kamla ban sei so naladi hi limda ka yai ne hauding so awan kumta mapiru limda pi yai ne hanga titong in ong lang ya kate gospel jong uyo anes den nong kabakhat san kedekhat kabasau to yai ne hanga bat manga hapi kumba katenat kamla ban sei so naladehi limda kayai ne ha uding so wan kumta mapiru limda pi yai ne hanga to salit puli bahasa yeng te tang ini ikintien ibarat ujisu ulang uding so wan ubeshisha kajing em kajangi ban mangiru ngilong ngide ban long kitnat ki ban yai ne ha ujisu khnang bangila ban penmi ya uso ubabha tiena ka benta ka buram jong blai amen ngai khublei ya phi doctor ka khubor ka bakrao ayo i ki khlum ki khun khna jangi le snap ha le pancha skor bha khublei sibun doctor ublei ndon rangkat bat phi unyalam ye phi ha kanu karansan ka ba ublei dan kam ye phi timantang la poisa ka benta ka bangin penwai no ya kani ki jing sakri jangi yo ublei ngai khublei ya phi iwei pa iwei ngai khublei ya ki bapet bat khmi ya ka YouTube channel jang ka balang ki bapnya di tendang jeng sawa ki nong lum jeng ai ngo nong yalam jeng ruai ki nong tem bat baro
ki badan pentah hakba penyai nanti ya kejing syakri jangi ya U Blei Un kyrkhu ya pi ngin ya penwai no ya kejing Jingiaseng kejangi da kejing wai kaba lai spa naladap kani kejing wai ngaso bahabat kerpat ya i teman basan biji momen ba in duai lengkot banbu akhmat U Blei ya ki ai baro ki bangila pendap bat in ai ya kejing kyrkhu penwai kejing wai kaba lai spa milong atrai udieng sowan hame tu ai ngin sno kitnat baim badap dajor basai kerhai uso kumto tertek kejing wai kaba lai spa bat barok sautaliki dekat Kumni pada U Blei kebuai no jing syakri jing ini ke step jing ini ke sengi ke crowd sengi ke gentang ke jong me ayu nginong khmat jong me try ke burom ke jingu ke jingiro ngi asyame batang syame hibade banyo ya ka marngi hibat ngi syam ngi lap U Blei bisne jing rengkat jong me lembak ke jing seng kan thai hapol laga balang ke jong me U Blei bisne bikilap pendep iki program ki ba pher ke tio hi baro ko wei tragnat bat kumni pat ngi poi hani ke step jong ni sengi ya kebingin syakri yang melang baju kanika Women Sunday U Blei bisnai nyai ngu me U Blei bisai lang baju kanika step hak binyok sngeu ke kubor ke ba im ke jong me ke ba penkan mau yang U Blei bisnai be melong udeng sawan yu bersisa try kan rat ai rap yang i binyok sngeu ke kubor lang ke syakri ke jong me try kan rat bagi nyok ban syong ki dok not bagi mut ki perkhat ke jong ni bagi nyai im ke jong im ka pengen ya ke sela perthai ke ba kendang belum mutlak ke perthai ke badak ke jing elek sudah ka semi phai ti ko pa mengin snow tho medan apa jongi ha ki por baro mengin yai sno betang ha me trai kenang mengin la ban yeng ban elek persya yo syaitan ba ka pop wan pensoi ban telun ni ke jing im ke jongi ka por au boleh nga IT nga duai lembaga syakri ke jome melong rengkat bad ia boleh bisni menaya krisan bori i trai kendat bahang no hondo ka kami pendon kami i trai kendat
bin laban pla ya kerteng ka ba im ka jong me ko pa para ba wa no ni sakri ka jong me ha ni ka step a boleh bisne to pelaj ngi de jing kyrkhu ka ban sai tam ka jong me wa to ai ba ka jing e ba ba pla ma yan ka jong bleu pa ba bom jukut sebom jukut ka jing ai ka badap yang ka jong trai penong pen im jing Yesus Kristus ka jing Islam ka jing sai bor ka jing telenti ka jong ben sim ba khu kini gila hu blei ka lon kat bengi ba yang hang ni ka por lon kat ka jing seng ka te jing hepok ka balang bat ka jing seng ka te hepok assembly hi barok ka wei ba ka lon kat ka biai mani ba script na bolong ka ba em ka jong me hang ni ba kleng satlak ni perthai naru menta ba hala kertaru amen.